Hakani ke episode kebeladap ni layak mi. Hakani ke jingkot ke jong ublay, hakani ke jingat lenti. Kemut ublay wong men mi, nana ke jong ke jing, bat man hapi no ru. Ya kikur, beri okuparu. Hakani ke episode ke bementa, tu ngin yak mi. To dapoy itu ke dekot ke baar pat nyu i hang tu. Ba kam dei tang ke jingkot ke jong ublay, hindai ke don ru bat ka jing temu. Nama de pipet i kentin ngan. Hadu ka dekot ke balai ru ka don mo. Ka dekot ke baar ngan penlong name ya ka jat benriu ke bakrau. Ka jat benriu name na we uriu. Ngan penlong name Abram ka jat benriu ka bakrau. Ti kan itu kamlong pela ngila da pipet ha kitu ki session jong ka series ke Baningkong. Ba kitu ki bayar pateng hakatu ka lenong ka badan kitu ki bayar pateng la keren syai ba kitu ki baymi pateng kum tu kilong hala ka ketin hala ka jat ti kaya phe na karkom sungthu jongi kan kum khasi ngi te ban ong kat ka jat ben riu te klai ka long da ka wai pa de karkom Keren jongi. Bon kan. Bon riu. Tin relong lada ngiyat kum ta hato ka jingkli bami kan. Ne kumno ba kaya pher pada jing perkat jongi ba jong kitai. Mo. Ha kitai tau Abram ublay ong nami ngan pelong ka jat ben riu ko krau. Hato kata ka pateng nau Abram kanya pher mo na ka pateng jong ki besparamat ki pateng jong ki. Kami am kata jingkli. Henry yangi ki khasi pada dan ong bahkan mi ka jat benriu ka bakrau te ka sakut kan. Ka jing sakut ni kalau bangi ngi nyau bangi deki kasih. Ta subu menta sumut dor mo. Susim ta kun kunuksa. Tada ngahap balik syong snong no kum sa Amerika lani kum sa Bangladesh. Ta si Bangladesh ka jantan ni hui ke jaka. Tilda ngaroi ngapar sata. Hato kata kapateng bun pateng di kispas nem ki bansawan ki hajar nem lani ki millions nem ki banwan. Tiktu ki bami pateng nanga kintip da ka kerteng jonga kum kajat benriu ni kintip kasina. Kalong ngisong tu em hang ta kadon ka ni ka jinge pher kom song tu. Tekat ba ha wai de jong Abram pat de kini kidang de ki bayak nak ki jakas ko kan kata kadau hang ni ngim syam ban ong Abraham ujat ta ani tera jat ta nei sibuk kum nga kerteng zam tu jat sau kumi hi kerteng ridon pi jat kalau ki kemut ngira bat ngi ya ka jat ko khong ti hang ni kemut nong kum no hang ni imat ngin hab ban penwan ni jimut perkat ke jongi sya kan ni kerkom sung thu jong ni jat ben riu ko boleh lah sim kum tu ni ubrio ko bot un sepelong jat beri nang tu te dengiat kum ta kan kamera ni to pastor syek ya cepat mo namar klap nan kam ne ublay ujit kerpang ni uli ubrio hoi bar hani ka menmi ba name klong jat ben rio mene pi ong kum tu mo ka ba mon kerpang bai nam no uli ubrio no uli Abram namar kini ki para jong hukum nong nahor to bot desi kala laj mak ta jing tmu jong liu pan kerpang bai tek no uli ubrio kan mi ta jat em ngin miat kum ta niat de kum ta kemun kad kulumar kata kajing sung thu jing kitin jong blay kum bangi lai keren duk series ke ba ningkong hi kalong ha kan ni kajing ya lenti mo kajing ya lenti hadin jong kajing hab no jong brio ngi iba ublay sim eno te ki brio teludon benta habaro ta kemun longi kum ki brio ki ba puli ya kitin jong ublay kemun ni kulumar jong mut tangino Henry kani kajing jit kerpang nak wai kapateng sak wai pateng ngi bo ublay sim eno Henry punan kam yakini ki bula jit nak benta kajing temu kajong uhi ti dengia de kum ta kemun ngin pet ken long uniu Abram ubo ublay pun kerpang ne lembat kani kajing kular kanya sino kata bat kanyarap kumno yangi terdengiat de kum ta imat kanyarap te yangi to kawai kalong ka ba ublay ula dap ai lupa ya kajing kular dei mi kelek no bat ngan pelong nami kajat beriu
bakrau nei kabar pada wong kani mendai tang bonne kata ngan kerku yemi mang tau wong suskui ngan pen krau ya ka kerteng jong me hilong kata kadai ka ba ublei pen sngau hau abram ban kerku ban pen krau ti ha ka tu ka juk na sumudur ha ka tu kum ka tu ka juk ka baki beri ki ya na ka jaka te kata ka jing kerku kan wan ha kan korkom jing sotu lagi ju berkat long kim don kan ka jing tarikam batrai mengi menta kan ka juk menta ka juk jaka idon ka juk jaka to ki dong rep ki don ka jong korkom long ne kini pada ki bayak na ka jaka kin sung thu kumnu ya kata ka jing kerku kata ka we ka baar pada kumnu kata ka jing khot ka jong ublei yau abram ai ka jing kular ba un pen krau ya ka kerteng jong benar kerteng kerteng kalau kerteng kanam ke burom ki jingkerku ki wan bunjat ngimla ban pensakut tang kerspak kapho to kita ki long ki jingkulor ki jong ubleimo tinang ta pade ka basngo tenat hani kalong bahkan ni ka jingkhot ka jong ubleyu abram ublei wong me ru men long ka jingkerku la ban mudur nada dia pi ngaru bo blei khot ni mesibu ni asno abram me men long ka jingkerku ngangai hadu kini singi ki bamentaru kini ki kentin ki bo blei kren yo abram ki long kumju hi long ka jingkerku hak tu ka jaka ka pipidan ngalong ka jingkerku hak tu ka jaka ka bangidan tilda ngilong kumta iwei pe iwei nget kanumdon kani ka jing ya kan at kumulong kani kisingi muta buat ya kata ka durngin senangi iya buat akan ni kalau nong kat ari kajingkerku mo to banlong kajingkerku ya kiwei to adangi beto nginum ya sugi tanang ni poi to kedekot ke balai mo kedekot ke balai ngan kerku ya kita ki bekerku ya me bat ngan tim yuta wat tim me kawan ha ka dur jongka kajing kerku kajing tim kini ki ban senang he ndlapoi hakini ki haki kitab ki ba khamadin mo kajing kerku kajing ublei ba kajing tim tenrei long ka ke ba nyu i huni kalong ba yauni uba ublei ulajit nei to lada kita ki ba upoi wir sibu poi song shnong tilda kita ki trashnong hakta kashnong tmai ki ulik poi kim nyau yu ukum nong wei hinde ki nyau yu ukum para briu bat ki ai bentalem yi ki jing bha jong kata kari ki bu poi song snong kamut kata kari ka yu amat ya ka jingkerku nomor ba yau ni la depan kerpang na sedang doble long kata long principle ke bukuran boleh ni kan ngrim ti ler kita pada ki ba long pada kajing penduk lat ya kajing khanglat bomut bet ban penpoi be isu sya kajing kordit te kum bakile te kum tam kawan kajing tim ya kajing tim kajing kerku ya kajing kerku nganget bakani ka principle ni ka bulak ong ubleh ni yu abram ka trekam wat hadu ayu kajong ni kada ma phila ni manga ngilong kajing kerku ya ki wei pinsyam haki khap ki bangi ngimat ki jing ha kajing em ki wei ki long kajing kerku ni nganga siam kata tin rei ki don ki khep de ki ba teng ha ka jing long brio ngiduna ni kum le tam you know ka tu ka jing le tam ka jing you know ki don ki khep ki bangi mat kum ju apply kan lain long kani kam dei kerpang tang yu abram ko bangi puli menta ka long yu abram hende ka ju ka nong rim ka long ye phi ka long ye ngaru ka e bo fiwan ra ka yar baston nomor ha ka jing perkhat junga meneng som ni te bleu ong yame ngan kerku kamu lapan kerpang ngan kerku badi gibat tim me ngan tim kamu ula aker yo abraham nomor mulu ple tam yo abraham kin lang gibat tim ngasung lapan kerpang ai han rei kan ra phi kan ya shu kapoi shu kan penta ka jongi hoi ka jongi ru penta kum ki brio hi namar gi de hi ki jing thau ki jong ble ti long ha bangi puli ha jing em jong abraham kalong ru koi ki penta ka bangi thau ka jing em la jong kan kalong hang ni ngi ba tada abram ulong ka jingkerku hiwe me men long ka jingkerku
Tengi. Iparlok bayang pastor. Kari ke mission jonga jong fi. Bangin long kalat jing ka khu iki wei. Tong yup thanks to. To haka wakut untuk ong. Ya kijat benriu baro haka pertai kin long balakir khu hame. Ame. To kijat benriu kin long ki bakir khu hame. Kasyai tak tingsi. Kan wadan ga ka bari. Namar mene ong name ngan pelong kajat benri. Hani pun kampat kijat benri baro haka pertai kin long balakir khu hame. Kini kajing mut jongka. Kat kum kerkom syong jong keting kasi. Mo kerkom syong jong keting kasi. Nga haka jing sotku ko jong ha bang puson bahai kani ni kibubun kiliang. Nga siam bet ba namar ba ublay uyadan benta kerpang bad Abraham. Dei. Tike hangnu kebudan Abraham namar bulong u balakar khu jong ublay. Bad ulong kajing kerku iki bai. Ti kinu kijat benriu hakiba Abraham dan banyak ban ai ke cikri jong kita ki amat nem kijuk cikir ku jong boleh kinyo amat baik kata nah syam ya katakan lada mapi bat mangaru hakini kejuk ka jongi ko menta lada ni kijingkir ku ki boleh ukur ku hangi tingi ngiyo ikaban yarap lam ya kiweiru te kita kimlong ki blakar ku namar ba ublay ukur ku ya nga kini kimat lam ka juga kanget ke kan yalam chata ni benda kemut kini ki kijat benriu ki yo amat ka juga jingker ku ublay hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi makin net syong sport tu maka kadang deka ka jingat lenti